Ka Iran kalasian namding nin gamit syaki ketem baper jong ka Qatar bat Iraq Henry ha jing tho jong Donald Trump presiden jong ka US ulaong bakatai ka jing ther namding kadai ka batlot tasam ha ka jing tho ha ka trut social Trump le thu baka Iran kasiat khasau tuli ni namding da jing sobitar halor ka jing sya ther bom ki ketem uranium jong ka ha ka Amerika layo bansiat niap yaki khalai tli batla ailat yuwei pun hapno namar bodai bumdon jingma satya ka Iran kalapan phai kala da ka jingbitar bangila ther bom haki ketem nuklear jongki da ka jingsiat ka batlot tasam bad yakatai ngila tip lupa bad ngila pen kre baru ong utrum ulai thu shu ba omdon kinong Amerika ki bayap ne ki bamensa ngai kublai su yak Iran bakala pen tip lupa bad katai kala ailat bankiar na ki jingyap jingdu jongki men simbreu bad ula ong shu kala dai imat ka Iran kan watno kalenti jong jingsuk hakitan hi barok kawai utrum mula ong shu bakamdon kano ka jingmen saw kinong Amerika lane kinong Qatar bad uong ngai kublai songu yau imir jongun ka Qatar yak ai ka bolale banwanra ka jingsuk hakathan